Haka jing ya lenti banga ngin yo banya kran ya ki kertong ki banya kun na ka benta ka MDC election hapo ka KHDC menta ka si ngadan hang ni hapo maulai bat I kertong jong ka VPP na po maulai iba Edison karnut tingin ngin ya kran I halor ka ni ka jing pekre jing I ya ka ni ka election ka MLA election ngilai I ka jing kersan jong ki pat ba ti kumno phi iya kan ke election hatu nak benta jong phi kan sup kata ka jing ai jing kersan ki pat ba ne phi dang hap ban ya khun ba ne to hoi ka ta ka jikli ka jong phi te kum tum ba phi la yo I election ka bladab artli election I election MLA ngi om to arp sa jar tam de hoi kladon ka tu ani ki ban pen sku thu ba klai pat ba mo ha election MP ki pat ba no mo lai kim a shu ka jing kersan ya ka VPP dan ring I phapse anda ka magilan nyoy ka vote ka election MP I ka kelak hong pong penban ya aduk kompalai po jar tam te ngengit skamba hakani ka election MDC ka mentaro ngidan hak ta kanong rim ka jo I kanong rim ka bangi yang na do ka election MLA MP bat kum jo ka election MDC dan ngengit skambo pa ba opal ai ka jing kersan hakini ka artili ka jing ki election na hi ya ka jo ka jing kersan ang ta ka election MDC ka bamta tiladangi phai halor ka MDC ki pat ba hi ki don kata ka jing ki la bandon gitu ki bom so thu ka e ka kamram jong MDC ka e ka kamram jong MLA te na ka liang jong phi kat kom ka jing sngo jong phi ka e kata ka kamram jong MDC hoi ka don ki jing pher kumba ngi sngo thu I kalong ba ka election MLA babon ki pat ba ki kham nyokor te kan ki election MLA ki kami mi pat ba na kata banyan banlet jaka tap vote bani tap ki vote ki jongki ban ai ki jing kersan na kata ki kertong halaki jongki jing sngoto ki jing kwa ki jongki ten ring I babon nang bagi snam ki posnam ki balalet no I ba election MDC ki kam shim sting bon ki ong ba ngimdar sngodon kam thani ki election MDC ki bon ki por ha ka por tap vote ki penlet no shaki ki jing don kam ki jongki ten ring ki election MDC kalong ka ba kham don kam ban ki election MLA nomor bade ke election ka ni ka election MDC ka ban long kata ka jing da la ni kata sti ya ka cek bari ko jongi tengah songoba ka election MDC hi kan khamlong haki pat ba jong bari nyu trap kalong ko badan kam hado kata nomor ba ka ni kalong sti jong jing da ya ka cek bari ko jongi teladangi ni shimsteng ladangi ngim nyokor ladangi ong ba ka ni kamlong ko badan kam ilong kumbangi kinterno ya kata sti jong jing da tiladangi pe akhane ka constituency jong phi ba phin mi ban ai rang kidan ki XMLA kidan ki MDC ru par kidan sakiwe ki party ru kunu phi pe ya lade hakane ka jingi kun hoi ki hakane ka jingi kun ka bamenta idan I XMLA jang maulai constituency jangi idan ru sitting MDC te kidan ru sakiwe pat ki baya kun lang ikani election te ho ngi bon na po maulai constituency ki jongi te ki kumbagi ju kran ki ju ong ki jingalang ba per bikil long ki baldon ki experience tun rei na kalyang ka jonga na kalyang ka voice of the people party ka wei ka thong hi ka jongi ka long ba ka jingi khun ka jongi kam dei but no ukartong lani bat ka no ka political parties tun rei ka jingi khun hi ka jongi ka long bai na ka banta banweng hi ka jing bam sam banweng ki jing ikini ki sok dat baki pat ba ki ut ki mat warash kata ka de ki jing kun ki jing thrang ka jungi telada phi pe ya ka jing trekam jong ka KHDC menta nyu pu lai snam menta lada ka VPP ka yo bandrung apa ka KHDC ki ta ki jing kala bat ki jing ki kendon ki ba phin ki ba hakmat do ki ba phin le khnang ba phin wanra kata ka jing trekam ka bakhlanya pa ka council ngidan shibon ki ba nagalang jungi kum ka party ngidan ya jing angnot ona ba upai ba lese uai ya kata jing shania Punjab ya ka voice of the people party inyo ban thaw ya ka EC habro atli ki district council kata kalong ha ki HDC ba HDC ngidan ki jing angnot kalong banang pen bha shu ikir kom trekam jang ka district council kap aru ba nom penlong ya ke district council tangkum kata ka platform na ka benta banra iki syakawai pat ka kerdan te ka jing tmu ka jing angnut ka jongi hi ka long bet na ka benta
bangin pen klan shu ya ka council kan kanang bakan long kani ka state jong ka jingeda ka ba ong ne kan long ka ba la shisha ban ya da na kam ta ka jai beri ka jongi tila dang ikran hi khandiat ngi i dang hakini kisngi hi kadon kata ka jing ya kawang kti apa deng ka maulai tahun darbar bat phi shu kena bat phi tang ba ka ai ka daw ka ba mi ka tu ka jing bam hun padeng jong phi bat jong ka maulai tahun darbar competitive hi ka election te habadan ka election kamot ba ni ha hi ka ban le ki pai ba pan pensai la ka jong nong rem la ka long kertong simen la ni kertong bayat badan ka parti tengi ha ban pensai ka nong rem ka jong la jong ni ha ban pensai ka nong rem ka jong ka parti pan pen sngut hu pai ba nomor pai ba ha bal le ban te ka vote don kam ban sngut hu utu kertong udon ka ai ka jong nut ka jong u ka tu ka political party ka ba u yang ka don ka ai ka thong ka jong ka te kata kan jadi jeng nut jong i te la dangi supelong tang ka common platform tingi sngo ba kan no ek ngin la ka ban pensai u pai ba namar ka por kan nom sha bangin kan kran kham jrong te la se la da shik teng kan ta we u candidate ka la long ka ba jrong ba namar ngidan menta kum ba pau menta ngidan don riungot te la da shik teng kan ta ka la long kum ba lai kan ta tam ai sa ke jing kran namar dor ba ki we te ka mat ka la ba mai ka por te la dangi penlong da ka public meeting le se tang po shik kan ta shik teng la ban pan wai no tengi la yo ruban ai ke jing kran par ka ban kham sha shu pan shiki pai ba te ke jing thrang ke jing kwa hi ke jongi ke long ba bengi le shiki pai ba ka dei ban penlong de ki public meeting tapi ka common platform ka weru ka wana ke jing ke long ba la dangi la ya don lang hang tu barok ki political party barok ki nong kershan ju ki kertong candidate la da ngia kran tu wala se kan bi kanor ka ba kum kanor ka jing kran ka bam ki ba ki tu ki we pat kim sungu ya hap yo kami ke air ke ai kabam itnat kan tan rai bangi yo pat ban pelong ka jong ka public meeting pat kamot kalong ka bayat baik renti kata ka dige jong nut ka jongi te han rai bay kran pat badai bat kam online ton darbar tengi kum tu bang ngang ala da ban pensai ka arplai trek hadien jong tu ka arpa artarik ka bangi kenduk ka online ton darbar tingala ai ka jing pensai sha ki pat ba leng bagi media ba nakaliang hi jongi ngiang hi kata ka nong rem ba nakaliang jong mulai tahun depan bahkan ai yang ida kecing thok ndrai kecing thok kampat poi teng i baki lami no ka kubor kum to tebat hakbede nak mentaban ladon ki pancing syai ban nadu kat no tarik en pen kut no bandom sya chu ban penlong ya public meeting karai kelong nadu ka arpunyo tarik tenreng i pat nak menta jongi tang nadu ka arpu artarik janmiet kila pentep bandom sya chu ban penlong ya ka public meeting tengi sngo ba kalong kata ki brok khat kamlong ya be garanti ta dan rai to ya kata pat ngila poi saki jing thu jing lang padang jong ka voice of the people party bat kum joro da kaliang jong mau lai tan bar kum tu pilai i bakila ong ba ka song hakamon jong o tu candidate la da wan ka public meeting o wan ka common platform la ni pelong ka public meeting kalong ka song aku candidate tengah semua ba kata kan let's say kamu lai tan bar nang di kemat kan ahi ka jing ben na ba ban yo ban pelong ka public meeting ka jing thang hi ka jong i kalong ba mungkin yo ban le chupai ba ban pensai ya kinong rem ka jong i kadan pakani ka jing keno halor kani ka jing persya jong phi mo ba ki ong hana ba ladai ai ta ka common platform komut ki he jong ka VPP kim yo ban wan chim minta dei na kata ka daw ba phi persya kadai ka jing sisa hoi ke jing keno kin buan te haka politik si ni sung thu ba ke jing keno te kan nom la lai te ya hi na ka por ten rei pi ngim da don kam than e ban ong ya kita ki he jong keno ka political party dan rai lada lej manu lej u candidate ani lej ki pat ki benya kran ka tu meeting ye kran ya ka ju konong rem tela se lada dawan i president barang ba jong ka party ka jongi ba ardan lani iwan is general secretary jong ka party dr Ricky Ejesingkan lani iwan nong spokesperson dr Bats Kamar ba lani ki orang ba jong ka party ba ket ya ka kam ka ba khamat lada wan makiru ki kran hi ya ka ju i konong rem jong parti ladang ilek tang mangi ki candidate ru ikran jaga ju iga norem jong parti tela dadan IMLA jong maulai ru ba bright ru ikran jaga ju iga norem jong parti tela da kran tang da ki wei paru kinong ya kershan jong parti ki ban ai dam ki jingkran apo ka tu ka public meeting ikran jaga ju iga norem jong parti te compare lada ki wan ne ki wan kita kinong ilam ba khamat jong parti ru reka bentah ki bangi dei ban yakran kalong ba ban pensyai ki pat ba tang na ka bentah ta norem jong parti bat ka jing temu bas kam ka jong ka nang ni sakmat hi hatu nakalian jo pin lej ban simenta ta ka common platform ni pin penyat be ka public meeting ni jong ka jing thang hi ki jongi ka long kum ta bangin penlang da ka public meeting ban ten rei ho ya kata ngin sai pet ban te
ngem nom la ye ka ban ong bai benta ngem shim benta ten rei le si we atli common platform ngila ye ka ban shim benta ten rei nomor ba nakaliang ka jongi tingi la dep ban penlot kendiat age bedai nam taban tiet gitar gitar ki hon ki ki wayar ki light ki kiwe temental dingi le chaka common platform le sing in ham ka ban siu biang sai ki jing penlot nam ta common platform kalong ka jing e ba ka crowd nam ta jongi ki candidate tinga sngo ba kata kala bu la pakai jing e nam ta jongi bangin le dot shabarok ki to ki common platform ten rei le si we atli common platform ila ka ban shim tai kata te nakaliang jongi hingi kit bok kirbiang epi ma pin pois ta kathang ku ble shipun ema ta ka ble shibot ta